Ka Vikasit Bharat Sankalp Yatra Urban Campaign la penlong mentakasngi hadan Bosco Square lai umkra bad hakandai lat Shillong. Hakaba kinong mi khmat na kitanat baper kilay don lang. La penlong ya kani ka program da katanat ka koit ka khia bad ka Shillong Municipal Board. Habakren bad ka Didi News Shillong uway na Nongioh Jingmyntoi na ka scheme PMAY ulaong ba kani kalong ga Jingkren ya ubalayo ya kalat ban im ha ka yeng ka bakhambha. Kumju ikong tell me nongbri ibade in Nongioh Jingmyntoi na ki scheme baper kum ka uch wala scheme bat ka MGNREGA ilaong ba kini ki scheme kila ai Jingmyntoi shibun ya kalong yeng jong i bat ilaban ba kitu ki bampat yo ya kini ki scheme kila du ya shibun ki Jingmyntoi. Skim sorkar ta kanai hai ka kasro yo hai nang ta kanai smart card ba mentoi hai kanai ka shop card ba Yatra sis pa sangai ba mentoi hai kano ka sorkar ba pelai do ka Jingmyntoi sudah ta yi lada yi simki tang kita bom simki la ta longam tip ya ki ba simki ta ka mentoi sibun ya